Office jong District Sports Officer DSO Southwest Khasi Hills District District Administration DM Southwest Khasi Hills District Lamban Kamaukarwat District Sport Association MDSA minta kasi kishpoter kulalin ko arhajarpsan kila ay ke jingkit bokar biang nakabenta ki rang bat ki thai yele kai ha ka 6 Meghalaya game jong minta kasnam arhajarpsan ki ban sami khman ya ka Southwest Khasi Hills District Haki jat jingire kai prepare ka ban salong hawa ya je ka bahab po jong ka Giant Hills District laban kalo na po ka Southwest Khasi Hills District kidan baro arspan rup krangot ki samla ki ban se shimbenta haka khanriu tli ki jat jingire kai kata haka archery arm wrestling athletics badminton basketball cycling football karate kho-kho, Muay Thai, softball, sports, climbing, swimming, table tennis, wushu, volleyball, weightlifting. Ya ka jingya lang ban ai kitbok kitwiang la pelong hapo madan artificial turf MDSA Nong Lang Southwest Khasi Hills District ha ka jingdon lang nadu uba S Marwen Block Development Officer BDO jong karani ko CNRD block kum ukongsan uba di Singkon District Sports Officer DSO Southwest Khasi Hills District ki nong kit kam jong ki association baper lembat ki rang bat ki thai yele kai bat ngi so tanar ro bakim don kata ka jing le ran ban mi sa khamat ban pen i kasap ka phong na bantaki games ki baper bat ini ki sinem ki bal ade pro ngi ki jing mara medal na po ka Southwest Khasi Hills District jong yiro kila nang bon te na kalian jonga ngasuko man kan mau yepi ba kani kami halaya games kadai umau jam uba ningkong yepi ba pinpoi sia kanu katong ka bakam he takadaw nga kwa ban ong yepi ba pinlong punctual pinlong discipline ba pinlong consistent ba haka kanu ka kam ka ba pile ba kam tam ha kumjuro haka football ne haki swimming ki babun ki games pinpagbiang kapor pinlong discipline pinlong professional kumaki ong ha kitinaway hakanu kam ba pile bat kamtam ba pinlong consistent ba pinom sange no ho ni sani nong kendong ya bun ki wai ki kamare mdei tang bong bangilik school ngi le kain re ngi arap kam seying ro ndre kata kamut ba pin nom pelak por ya di na banta ba pin nang pen janai ya ka ni ka sports ka ba pil ajit ban mi khmat ikan ma ho ba pi mi khmat kumala ong na du mene ba pi mi khmat na po district kam dei su ba pi represent tang ila di pi represent ka district pi represent ka shnong ka jong pi ka ba pi1 represent ka yeng ka sem ka ba pi1 takadaw dei ban tristom dei ban pen isya ya kata kasap ka phong klem kanu ka jing le rang klem kanu ka jing tieng ndrei tang ka mensim ka ba kemen ka ba piyo ya kata kalat ban mi khmat ma kibun ki kena ha apa kan ka district ki ba kwa lem ya kan kalat ku ba yo mo pi ban lech stay ban pen i ndrei pi long ki ba betam ki ba pilak syak jit takadaw pi ban pen i sisa mdei ban ong bantang sulet sate ban lek kai ban su lap miet tang ha ka yele kai fun steng miet hoi pilet sate piap nga ong kumbang ong piap long disiplin ma piap long profesional pi don game pila piap dang koloi pila hap ki dang step na banta ba pin long 100% baik haka game ka ba pile kumu district sports officer lingkat bat ka district administration kumjuru bat kini ki associations ki prepare ki ban lek ki shimbenta siya kani ka Meghalaya games ka banlong siya po juai di bat ka discipline jong ka swimming bat ka golf ka thai ganong po shilong di nakaliang ka jonga ngapri ang subha ya i video jong ina pora ni kor ba marweng di kumjuru ya i ba YG lingdo i balong i working president jong ka MDSA bat haka ka poru ngatrai ban lek kumu Chief Dimission jong ka Southwest Khasi Hills District Team na mata ka Meghalaya Games. Tikumjur nga priyang subhaya bro kini ki President, bat ki Secretary, bat ki nongkit kam. Jong baro kini ki asyen ki prepare ki banda yasya menta. Hakate ka jingay kay hapo juway. Ti nga sa komen ba nakaliang ka jongi ilayo bangin ya don kata ka jinge tre lang bat kini sports association prepare bangin ya prepare ya kata ka team di hakakat santri jong u January kata nga try kan sedang no ka jingile kai jong football mo ki elimination match kan sedang no takadaw ngila ikot kirki no bangin don ya kani ka sending off di dihisangi
kuah hi begini dan lang baro ndai namar baga football team kan lek no tinggal ikot kerki tina kaliang ke jungi pada kum ke district sports office bat ke district administration ru ngi la shu ya ai kum ka uniform kum ki jersey kum ki t-shirts na benta ki sporting discipline ki bapher ki ban lek syakani ka jingi lakai ti nakaliang ka junga ngam kwa ban penjrong than ni jingkren dengan kwa ban priang ya PV gini ki members ki bedon ti na pok district administration ti kumjur ya pi ki players ki ban le yesi menta ti na kaliang kajonga ngashpa ban kitbok ki druang ya pi baro ki ti ki footballers ki ban sedang no ka game ngatrai na do khat santrik sheneng ba pinya le akai bha ba pinya ra ya ka discipline mo mod num kan ma ba pile chite pi represent yang Southwest Khasi Hills pim represent ni ladi mo te ka ege ka ba pile ru kan pau bat kiwei ki le se pinda don ka jing bakla hang ni hang tai ru ki laban kun nok ti om ya phi marwei henry ya ka district brockway tis ngo bha ban long ki ba ba pej benya ya ko kom ya ko kom yeng kum juru ka kom ile kai ka jung phi